Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hadien ka jingjia pynïap briew jong kato ka kynthei nong Bangalore, ha kaba ka la pynïap ïa la u jong u khun ha hostel ha Goa, mynta la mih sa kawei ka khubor kaba pynkyndit na Bihar, ha kaba kawei ka kynthei ka la pynïap ïa u lok la jong namar ba u khang ïa ka ban leh reel ha Instagram. U lanot uba la shah pynïap ha ka lok jong u, u Maheshwar Kumar Raj, u la ïashongkha bad ka Rani Kumari 6 snem mynshuwa, ha kaba ki la don ïa uwei u khun uba dang 5 snem ka rta. U Maheshwar u la don 25 snem ka rta bad u la trei kum u nongbylla ha Kolkata. Ka lok jong u, ka Rani Kumari, ka la ïaineh ban ak reel ha Instagram bad u lok jong ka u la object ïa ka jingleh jong ka. Katkum ki pulit, ki la ïathuh ba kane ka jingbym sngewtynnat jong u lok ka Rani ïa ka jingak reel jong ka ha Instagram ka la wanrah ïa ka jingïani hapdeng kine arngut shi lok. U lanot uba la ïap u la shah ksih bad shah sdien phasi ha ïing kiba ha ïing jong ka lok jong u ha ka shnong Phaphan ha Bihar. Ka Rani ka la shah kem noh ha ki pulit katba u samla jong ka uba la kynthup lang ha kane ka kam pynïap briew u la phet krap noh. Katkum u kpa jong u Maheshwar, u Ram Pravesh, u la ong ba ka Rani ka la kwah pawnam stet bad kwah pisa da kaba shna reel ha Instagram. U Pravesh u la suba sniew ïa ka jingïap jong u Maheshwar, ha kaba u briew u bym shym la tip bad ithuh u la jubab ha ka phone jong u para jong u Maheshwar. Kumta, kiba ha ïing jong u Maheshwar ki la leit wut wut sha ka jaka ba jia kane ka jingjia, hynrei ki la shem tang ïa ka met ïap jong u Maheshwar. Na ka liang kiba ha ïing ha sem jong u Maheshwar, ki la ong ba ka Rani ka la don ka jingïadei kaba rieh bad uwei u briew uba kyrteng u Muhammad Sajjad. Ka Rani ka la don palat 9500 ki follower ha Instagram bad ka la post palat 500 tylli ki reel ha Instagram account jong ka.